Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka office jong ka executive committee dor bar Shnong Muktapur ka penpau ka Sngewnguh ka bakraw bat ai mensiem ni usamla don boklang dong phut president ka KSU Bangalore unit ringkat kitukot baro halor ka jingtre stom banwat bat banlap ye Kwis sumer Kwis sumer udei usamla na kathan Muktapur ulaja linti na do ka khatlai tarik naitung arja arpu hendrio ha ka jila Karnataka lingba ka jingmi pat ba bat ka jingkit khya ka bakraw jong unong yalam bat kitukot baro jong ka KSU Bangalore lala banwat bat banlap mardor ye u hakamet ka bashat ka baklan kador bar Shnong Muktapur ka penpau baningkong ka ai ka Sngewnguh shu ublei trai kan rat halor ka ni ka jinglap biang ye usamla ka Shnong shu ka Shnong ka penpau bakam doni ban siu ka liang ye ka jingle bha ka jing IT ba ka jing trestom met bat men siam jong ni ginong yalam ka jat bendrio kador bar Shnong baro ka duai bat phirat shu ublei bo unang ye bitin nanti ka KSU Bangalore unit baro ka wei kumba kila penne ya ka mensiam Ïarap baginang la ban trei khamba shu na ka benta ka bha kamyat jong ka jat bendrio hi baro ka wei